Kablesi pun blok baru agani ka video ngini keren syafang kata ka 5G network lane ka 5th generation network badi ka Myntoi bat Jingduh Myntoi bakala ban ai ya ka pating ka bandangwan ka 5G network ha ka telecommunication ni ha ka kompa khobor na ka wei ka banta sa ka wei pat ni na ka wei ka jaka sa ka wei pat lang ba ka phone ni TV ni radio ni internet ka 5G ka dei ka bangi ong ka 5th generation technology ni ka pating kabasan haka jing start ban sinai kitiar science kabakam tray kam stat bat kham ha bedai bat jing pha ek jing tip bat ek khubor langba ki network ha ki phone computer wifi ne kitiar pha khubor khlem ki wire kumnu ka 5G network ka tray kam ki jing tip ne information ki la ban point na ka ka mobile ne computer sa ka pat langba ki wire ni hakadur ki frequency waves langba kal air kumbalong ha ki mobile network ki ter ka 5G ki trekam langba ki station paper ki bapha mat papdiang ya ki radio waves radio frequency electromagnetic field ni microwaves tiki ki Myntoi ki bangila man yo na ka 5G network ilamat daladi ha kani ka juk manta nimla ban trekam state klem ki lat pha khobor ilaya langba ki mobile network na du ko 2G 3G or 4G menta isutu ki jing ye pher habangi pedon kam ya ka internet ban pet ni download ya ki khobor ni video ni jingruai kisem baka khamstat ladang pedon kam da ka 4G ban ya ka 3G ho isutu menta dai na ka daw jong ka jingkwa ban petstat chu ya ka jing trikam ka internet langba ki computer mobile phone mat ki we ki ter pha khobor lami ka 5G ka 5G ka stat kumbasis pa sya ya ka 4G nakadaw ka jing stat ki waves barna ya ki data ni ki jing tip hagir kom pher ki waves jong ka 5G ki la man stat bat pan pha ya ki jing tip hadu kumbasi pau hadu arfo gigabits ha ka second kalawe jong ki kali bayat hi daladi kin kham janai lada pandun kam na ka 5G network ka jing stat ha ka jing pha khubor bat jing tip kanirap iki jaka trekam kum ki office ki karkhana banla ban trek kam state mila suthu mentai ka Myntoi jong ka 5G network hakani ka juk trekam lang baki computer mobile phone bat ki wei ngine pet menta balai pat kami ki jing persya na ki babun kinong snong kiri ka perthai kadaw ka bankong kadai mangiting ya ka radiation tika ai ka radiation kani ka kantin radiation kayar bha hala ka jong ka benta kadon ni ka jing mut jong ka kani ka radiation kadai ka kenja energy ni ka bor kabla banlong ha kadur jong ka jing sai ni jing khluit jing sawa ni ki phingit barit adu kata kadon ni ka jinglong bala bani i kum ka jing sai bat bomla bani i kum ka x-ray bala ban lap tang da ki ter ki bakar pang ka radiation kaya ru ha kadur jong ki wave balakhot electromagnetic waves kum ki radio waves microwaves ka jing sai bangila bani i ki x-rays alpha rays beta rays bat gamma rays ngidei ban suthu baka radiation kam deisyu kabathamai nilai kendu ya kaman kasngi langba ki signal jong ka television ki radio ki mobile phone ki terpan sawa ki x-ray machine ki nuclear reactor ka radiation na ki element balong bi kum uranium thorium radium terter ka jisai na kasngi kapoi se ka perthai deleng ba ka radiation bat ka kanthop lang ya ki radiation mala ban bu jingma ya ubriu bat ikimrat kum ki ultra violet rays ngiting ya ka radiation namar lada ka dei ka bakhlan bor kala ban bu jingma ya ka kot khia jongki briu jongki mrat mut jongki jingthong ya ka jingkhlan bor jong ka radiation ila ban tip lengba jong ka wavelength lada ka wavelength lene ka jingrong jong ka wave ka dei ka bal kalongkot ka bor jong ka radiation kan kham khlan bat lada ka wavelength ka kham jirong kabor jong radiation ka kham tlot ki jai radiation gi badon ne ki wave leng ki balongkot ki step bha bat ki khlan bor bha ki wave ha ka radiation na ka 5G latip kum ki millimeter wave lani ki balongkot tang da ki millimeter ki ba kham khlan bor ban ye ki we ki jai radio wave ha ka ba ka jingjrong ki wave kalong kumba chipho hadu sispa meter ka radiation ka ba khlan bor kala man ngam lengba kasne do lengba ki khot met mat penjot ya ki sel lagamet lapya shu ya ki radiation kum ki ionizing mat non ionizing radiation hagapa ki ionizing radiation ki dei ki bakhlan bor tam ki bakan thop ya ka x-ray mat gamma rays kini ki laban penjot mat ngam lomba ki sel hagamet ubriu ki non ionizing radiation pat ki kanthop ya ki radiation
kum ka jing shai bala bani I ki infrared microwave radio frequencies bat kiwi kini ki kam tlot bor khandit ban ye ki ionizing radiation ka jing sha than ha ki radiation kawra ya ka jing ta ya ka koi ka khia kum ka jing sha thang kasni do ka jing sha slam ha ka radiation kala ru banilam sa ka jing pang kansar ba pher sa ka jing pang klong snam bat kata kiwi ki khot met ba kongsan sibun ki jing thut barit baria ha kamet kum ka jing karoi pri ka jing thaj duna ka jing thangan kila balong kadak kasin na kadaw ka radiation haba kamet kaya kandu mat ka radiation kisel ki badon na kamet ki pen mahabyang ya kisel ki bala sya penjot na kadaw ka radiation mat haba ka radiation ka yai piteng si yai piteng kisel lu ki yai milin ban le kumni mat kan poi ka por ba kisel ki numla syu ban control mat yalam sya ka wei ka jing pang ka bangitip kum ka cancer ka radiation na ka 5G kadang hab ha non ionizing Henry kala ban bu jingma namar kala ban ngam katu kat ni milimeter na kasni do ubriu ban bu jingmaru ban yo ya ka cancer ha kasni do ka 5G ka don ya ka radiation makham khlain bor bunsya ban ya kiwi ki mobile network kum ka 3G 4G ki radiation na ki TV mat ki radius ka jingdon kam ban bu ya jan ya ki substation de cell site lengba ki tawar ka pelong shu ban pen khlain ya ka radiation namar na kabanta ka 5G ka baterai kam lengba ki millimeter wave kita war gidon kam banejan iwe kumbasan spa phit kiri ka perthai kum ka South Korea China United States of America ki amre thong man padon kam da ka 5G technology but 5G network hakiri jungki hari India ro mentala aksai bansina ye kitiar bidei bat ka 5G networks but 5G technology da ka jing thumu banyakot bor bat kui kiri blaya chaprang haka juk jing start technology kuble sipun perlok waro kini kilong katukan ni kibenta ba kongsan wedei bat ka 5G network bat 5G technology bat ya ka jing Myntoi bat ya ka Jingduh Myntoi ba kala ban ai yang ane ka pateng menriu ka bandang wan kuble sipun